Pai bakadonut lapa. Sama lupa panjang. Kalau ingin nyerwai kerpang nak kapan tajong pi. Ngatnya utrau lah kerana pi. Hari ke jeseng. Wan memida ni ke golden jubilee. Kerana esok utrai. Pila jengai no blei. Pila im ke jingim ke baper ke partai. Pila yat. Ala ke jong kamon ke jingim ke jong pi. Utrai ukapan tau tamai. Hari ke jeseng. Wan mereka biki umat ke jong pi. Wan tingkat berkecing sosi. Agi donor ke jong pi. Wan tingkat berkecing hip hop ke jong pi. Lagi pop jong pi kita saw han. Kendi kat kayor. Lagi kita saw betul. Kendi kat kinyo lang. Atrai ising ay aga nganom le pop shoe. Tupen im atrai yang ngabenta. Ngawan pai atrai menta. Mendang ngap tiang jona. Ngawan pai bat kadonut lapa. Ngawan syame. Ngawan menta. Ngawan pai atuai cinta. Tungin ap kindian. Ke Bible ko ang dagi pop jong pi ki saw han. Kinli kat ke yor. Dagi saw butu kinli kat kinyo lang bron. Tapi wan sekmat anai ti la ka jong ka jingim. Ki pop jong pi kinli kat ke yor. Dagi saw butu kinli kat kinyo lang bron. Wan kilo wan pet iki wei. Wan pet yano ru dagi jamien. Pet yela di hangno pidon. Kumno ka jingim jong pi. Kumno ka jingade jong pi badu blei. Kumno ka jingya den ti ka jong pi. Kumno ka jing syakri ka jong pi yo try. Wan pet iki wei pet yela di ani ka jamien. Ong atrai tau tamai yanga. Ong atrai ka kwa men tau tamai pat ka jingim ka jonga. Ngadan kam ye me try ka jamien. Try ka ban tau tamai. Try ka ban tau tamai ka jingim jong pi. Ong kumong David pin yo pat hanga. Ya ka jing kmen jo ka jing penim. Try ka ban ne pelai ka jingim jong pi. Blei pin yeng no ani ka po. Blei pin yeng no. Lo ngin pin kut no ani ka jeseng. Ngin pin wai no ani ka jeseng. Ka po ka abyang. Ngin pin wai no ani ka jeseng. Ka po ka abyang ngin pin wai no ani ka jeseng. Try ka ban ne pelai ka jingim jong pi. Wan klo ngi dwai kerpang. Ngawan pai atu ai jing jata. Ngawan pai atrai syame. Mancing tang mensim. Lenti pop majunga ladang. Ngawan yam hame menta. Ya ngatu pen im. Najing rem mensim jong ngapelang. Ngawan pai atrai men. Wan pai kloi, wan no manta. Utrai ka ban tau tamai ka jingim ka jong pi. Blei pin bene ila ka jong ka donut. Blei pin bene ila ka jong ka mensim. Blei pin jingai no utrai. Wan chapa ka pop kan sen shara ka donut ka jong pi. Blei pin jingai, blei pin shakting. Wan kloi ni dwai ka pang ka jong pi. Wan no pe gi no ru, wan no pe gi parlok ka jong pi. Wan ningkat barga jingkit ka bakhya. Wan berat hakijat ka jong utrai. Daga jingkit jong pi ki kya than. Wan ban berat au Jesu. Wan pen jam, wan pen sting. Ya ka jingkit ka bakhya ka jong pi. Wan no mentang ya dwai ka pang nak mata jong pi. Pangati sab jing yam jonga. Ino yang tika po bensim nalakang tupen im atraya ngamenta. Ngawan pai atray menta medang ngap. Siapa ngin pin kut no ngin dwai sa ka dukot ka bakat do. Ngin pin kut no ni ka jeseng. Siapa ka dukot ka basan. Laga chorus. Ngawan syame. Ngawan menta. Ngawan pa
jatha. Sa tangan ni kadukhat kaway, basan. Ngawan pai atrai shami, ngam skiola shashu. Wan pai lok man ijong mi, nai ngam. Atrai isen eyai ngam, ngam nom le pop chu. Topen im atrai ngam entang. Ngawan pai atrai mentang, medang ngap jing yang jong nang. Ngawan pai badadonu lapa. Ngawan shamin, ngawan mentang.